Ïaroh ïa U Trai. Haleluya. Para bangeit baieit, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei bad shynrang, ki hep ki barit, kiba ïeit jong U Blei, kiba siewspah ki jong U Trai Jisu Khrist, ki khun ki jong U Blei. Ka por kaba mynta kaba ngi im ka don sa tang khyndiat. Ka sngi, ki sngi kiba ngi im kaba mynta ka don sa tang khyndiat. Kane ka ïa kaba ngi im, kaba ngi don ba mynta ka don sa tang khyndiat. Une U Blei ba ngi shakri, U Jisu Khrist, U Trai jong ka bneng, U Trai jong ka khyndew, U Trai jong ki met bad ki mynsiem jong phi, u long U Blei bakhuid, U Blei bahok, U Blei babha. U kren, u ïathuh, u pynsngew ïa nga ïa phi ba une U Blei ba ngi shakri un sa wan. Bad kata ka jingwan jong u ka long ka jingwan ba arsien. Bad kata ka jingwan ba arsien U Trai, un wan shaw, un wan lum ïa la ki jong, un ïalam ïa ki sha la ïing. Para bangeit baieit, un ym slem shuh. Kan ym slem shuh. Un ym slem shuh. Ha kane ka por ba mynta, nga kwah ban ong ïa phi, ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei shynrang, to ïit ïa lade bad to peit ïa lade, to kylli ïa lade, to bishar ïa la ka jong ka jingim. Lada phi ïohi ïa lade phi dang sah ha ka pop, phim pat kylla kaba mut, phi dang sah ha ka jingim bymhok, phi dang sah ha ka jingim bymhok. Lada phi ïohi ïa lade phi dang sah ha ka jingim bymkhuid, lada phi ïohi ïa lade ba ka jingim jong phi dang ïa im kata ka jingim kaba jot, lada phi ïohi ïa lade phi dang ïa im kata ka jingim ba sakma na U Blei, phi tip ne em, kane ka jingkhang ka lad jingisynei jong U Blei un ym slem shuh. Kan ym slem shuh. Un khang noh ïa kane ka jingkhang ka lad jingisynei ka jong u. Nga ong ïa phi ha kane ka por, lada phi ïohi ïa lade, kylla kaba mut noh. Kylla ba mut noh kloi. Rung sha ki kamra ki jong phi. Pyndem ïa lade. Pynrit ïa lade ha ki kjat ki jong U Jisu. Pan map ïa ki pop jong phi. Pan map noh kita ki jingbymhok ki jong phi. Pan map noh kloi ïa ka jingim kaba jot ka jong phi. Pan map noh kloi ïa ka jingim kaba sakma ka jong phi. Pynkloi. Wat pynslem shuh. Pan map ïa lade ha U Jisu. Ong Trai Jisu, map ïa ki pop jong nga. Map ïa ki jingryngkang ki jong nga. Map ïa ki jingpalat ki jong nga. Map noh ïa ka jingim bymhok jong nga. Map noh Trai ïa kane ka jingim kaba jot jong nga. Map noh ïa kane ka jingim kaba sakma jong nga. Trai Jisu, nga da thrang, nga da sliang ban pdiang ïa me. Nga kwah, A Blei, ban ïohsngew kata ka jingmap na me. Nga kwah, A Blei, ban ïohsngew men kren ïa nga, me map ïa ki pop ki ryngkang, ki jingpalat ki jong nga. A Blei, pynim ïa nga. Nga kloi, nga thrang, nga sliang ban pdiang ïa ka jingpynim ka jong me. Ïa me ka kjat jong U Jisu. Ai ka dohnud ka jong phi. Haleluia. Lada phi ïohi lade ko long kpa, phi dang ïa im kata ka jingim kaba dih kiad, wat dih kiad shuh. Kylla kaba mut noh. Pan map noh na kata ka jingim ka jong phi. Kumne nga ong ïa phi, ka por kaba ngi don ba mynta, ka por kaba ngi im kaba mynta, ka don sa tang khyndiat. Ki sngi kiba ngi im, kaba ngi don mynta, ka don sa khyndiat. Ka ïa kaba ngi im, kaba ngi don kaba mynta, ka don sa tang khyndiat. Ym slem shuh. Trai un sa khlieh noh. Khnang ba phin ym babe, khnang ba phin ym sngew babe ha u thymmai ïa la ka jong ka jingim. Phi ïohi lade ha kane ka por kumta ka long kumno ka jingim jong phi. Lada phi dang ïa im ha ka jingthoh tim ha kiei kiei ki jingsngewbha kane ka pyrthei, ban phai noh kloi sha U Jisu. Pan map. Dang don ka lad ïa phi. Dang don ka kabu ïa phi ban pdiang ka jingpynim U Jisu, ban ïoh pdiang ka hima U Blei, ban pdiang ïa U Jisu. Dang don ka lad, dang don ka lynti, dang don ka kabu ïa phi. Nga kyntu jur ïa phi. Nga ïawer ïa phi. Wat kheiñ sting, wat leh sting ïa la ka jong ka jingim. Ïoh phin ïa babe. Ïoh phin babe. Ïoh phin babe. Lada phi ïohi lade phim pat shakri ïa U Trai Jisu Khrist, naduh ki long kpa, ki long kmie, ki khun samla, kynthei shynrang, lada phi ïohi lade phim pat shakri ïa U Trai Jisu Khrist, phim pat shakri ïa U Blei da ka dohnud kaba shisha, da ka mynsiem kaba shisha, rai noh ha kane ka por bad kut jingmut noh. Shakri noh ïa U Trai Jisu Khrist da ka dohnud kaba shisha, da ka mynsiem kaba shisha, da ka jingim kaba shisha, da kaba aiti lut, da kaba shaniah lut ha U Trai Jisu Khrist ïa la ka jong ka jingim. Shakri ïa U Trai Jisu Khrist. Shakri kham bha, shakri janai ïa U Trai, ïa U Blei jong nga jong phi, U Jisu Khrist. Lada phi ïohi lade bunsien ka jingim jong phi, phim ju duwai, phim ju duwai, wat kheiñ sting. Nga ong ïa phi, shim ïa kine ki sngi, kine ki por, kine ki ïa ba mynta kaba ngi don, ka long ka kabu ïa phi. Ngi pynkynmaw ïa phi. Lait ïa ka por ba kordor jong phi. Rung sha ki kamra ki jong phi. Pyndem ha ka jingduwai. Pynrit ïa lade. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Bun ki Khristan kaba nga lap, kaba nga ïohi, ki long kmie, ki wan phah duwai. Ki ong ïa nga, "Pastor, duwai ïa nga." Haba nga duwai ïa ki, ki ong da lade, "Ngim nang ban duwai." Kylli jingkylli, la slem phi long Khristan, nga dang khynnah, ban duwai pat kim nang ban duwai. Sngewsynei. Sngewsynei. Para bangeit ba ïeit, ngi dei ban tip ban duwai. Ngi dei ban tip ban duwai. Ka jingduwai, kata ka jingsngewshem mynsiem bad U Blei. Duwai da kata ka jingduwai, ka jingsngewshem mynsiem bad U Blei. Ym dei da ka jingduwai. Ym dei da jingduwai constitution ka jong phi. Duwai da kata ka jingduwai, ka jingsngewshem mynsiem bad U Blei. Duwai da kata ka jingduwai, ka jingshem mynsiem bad U Blei. Duwai naduh ka dohnud. Duwai naduh ka mynsiem. Duwai da ka jingïeit ïa U Blei. Duwai da kaba aiti. Ïakren bad U Blei da ka jingduwai. Jisu u ong sharai bad duwai. Para bangeit ba ïeit, ha ka por ba mynta, wat kheiñ stieng, wat leh stieng, wat leh bym suidñiew ïa la ka jong ka jingim. U Trai jong ngi, U Blei jong ngi, U Jisu Khrist, u la jan ban wan shaw noh ïa la ki jong. Un ym slem shuh para bangeit. Kumba kren na ka ktien jong U Blei. Jingpynpaw 22, ka dkhot kaba 12. Ktien jong U Blei ka ong kumne: Ha khmih nga wan kloi, bad ka nong jong nga ka don lem bad nga, ban ai nong ïa uwei pa uwei baroh, katkum ba long ki jingleh ki jong u, ki jingleh ki jong phi. Kumta ka bainong phin ïoh pdiang na U Trai. Katkum ka jingbet ka jong ngi kumta ngin ot. Katkum u soh jong ngi, katkum u symbai ba ngi bet. La phi bet ha ka doh, phin ïoh ot ïa ka bainong jong ka doh, ka long kaba pyut, ka long kaba ïap. Ka nuksa nga ong ïa phi, phi bet symbai. Katkum u symbai kumta u long u soh, phin ïoh kheit. Phi bet u tyrso, phin ïoh kheit u tyrso. Phi thung ïa u phan, phin ïoh khlong ïa u phan. Phi bet ïa u kba, phin ïoh ot ïa u kba. Para bangeit ba ïeit, ka bainong na U Trai, phin sa ïoh pdiang, ngin ïoh pdiang katkum ba long ki jingleh ki jong phi. Kane kawei nga ong ïa phi, ka jingrong noh kan ym slem shuh. Pyndap umphniang ïa lade. Ka sharak ka jong phi ba kan ym long thli, pyndap ïa ka umphniang. Lada kam don umphniang, lada uta u nongleit kurim un wan, lada shah ïeh noh, kaei kaban jia ïa phi? Ko para bangeit ba ïeit, pynkhreh man ka sngi, ready man ka sngi ïa kata ka jingrong noh bad ka jingwan ba arsien U Trai. Ka por ba mynta kaba ngi don, sa tang khyndiat, kan ym slem shuh. Ki sngi kiba ngi don ba mynta, sa tang khyndiat, kan ym slem shuh. Ka ïa kaba ngi don, kaba ngi im mynta, phi ïohi mynta, kane ka don sa tang khyndiat, ym slem shuh. Te ngim dei ban sngew lyngngoh ïa kata. Ngim dei ban sngew phylla ïa kata. Kum kita kiba pdiang ïa ka gospel, ba ngeit ïa ka ktien jong U Blei, ngim dei ban sngew phylla, ngim dei ban sngew lyngngoh. Ka dei ban pyndep. Ngi dei ban ong amen Trai. Khublei shibun Jisu. Me pyndep ka jingïathuhlypa ka ktien ka jong me. Ngi dei ban ainguh ïa U Trai. Ngi dei ban kmen. Kine kiei kiei baroh ki jingjia ha ka pyrthei, nga ong ïa phi, kan ym jia khlem ka jingtip ka jong U Blei. Bun ki briew ki sngew lyngngoh, ani kumta kumne, kumta kumne, balei ka long ne ka pyrthei kumta kumne, ani sngew phylla, ani sngew lyngngoh, balei phi sngew phylla, balei phi sngew lyngngoh. Pule ka ktien jong U Blei. Lada phi pule ka ktien jong U Blei, phim sngew phylla, phim sngew lyngngoh. Ka ktien jong U Blei ka dep ïathuhlypa. Ktien jong U Blei dep ong lypa. Pule da lade. Ym donkam ban ïathuh kiwei. Pule da lade. Kiei kiei kiba jia ha kane ka pyrthei, kiei kiei ki jingman ha kane ka pyrthei, kiei kiei ki jinglong ha kane ka pyrthei, ka ktien jong U Blei ka dep ïathuhlypa. Bad kine kin ym jia khlem ka jingtip jong U Blei. Ka jia lyngba ka jingtip ka jong U Blei. Haba la pyndep ïa kine kiei kiei baroh, U Trai ong kumno ïa nga ïa phi? U Jisu kumno ong ïa nga ïa phi? Un wan. Bad kata ka jingwan jong u, un wan shaw ïa la ki jong. Un wan shaw ïa la ki jong. Un rong noh ïa la ki jong. Peit ïa lade. Lada U Trai Jisu un wan noh mynta, ngi shah rong ne em? Ne ngi shah ïeh noh? Ba nyngkong to ïit ïa lade. Ym donkam ban peit ïa kiwei. Mai peit jingduna jong kiwei. Peit nyngkong ïa lade. Bunsien ngi peit tang jingduna jong kiwei. Jingduna jong la jong bunsien ngim ju peit. Ïoh lehse kham duna ïa lade ban kiwei. Ba ma ba para bangeit, lada ngi kdew kti tang jingduna jong kiwei, jingduna jong la jong ïoh lehse ngim ïohi kaba ma bha. Lada U Trai un wan noh, kata ka jingkdew kti jingduna jong kiwei. Hynrei ïoh kiwei ki shah rong noh, ïa lade shah ïeh noh. Ka myntoi aïu ngi kdew kti ka jingduna jong kiwei? Kam don jingmut. Ïit ïa lade. Peit ïa lade. Bishar ïa lade. Pynthikna ïa lade. Pynjanai ïa lade. Pynjanai ïa lade. Pynkhreh ïa lade. Ready ïa lade. Ap ïa ka jingwan ka jong U Trai. Ap ïa kata ka jingrong noh. Para bangeit ba ïeit, kane ka khubor nga wanrah ban pynsngew ban ïathuh ïa phi. Sharai duwai. Pyndap umphniang ka sharan jong phi. Rung sha ki kamra. Pyndem ïa lade ha ki kjat Jisu. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Pynbeit ïa la ka jong ka jingim. Pynlut ïa ka por jong phi ha ka jingduwai. Ai ka por jong phi ha ka jingduwai. Pyllait ïa ka por jong phi ha ka jingduwai. Pyndem ïa lade ha ka jingduwai. Pynskhem ïa lade ha kata ka jingim ba U Trai Jisu la pynim ïa phi. Un wan shaw ïa phi. Un wan shaw ïa kita kiba siewspah ïa phi. Ka por, ki sngi, ka ïa, ki don sa tang khyndiat. Ka jingwan Trai Jisu kan ym slem shuh. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kane ka khubor nga wanrah pynsngew ne ka por. U Blei un kyrkhu ïa phi. Kwah ban duwai mynta jong phi. To ngin ïa duwai. Trai Jisu, ïarap ïa ki longkpa ki longkmie, ki khun samla kynthei shynrang, ki hep ki barit, kiba sngap kiba shahshkor ïa ka khubor ka jong me. Kyrkhu ïa ki Blei. Ïarap ïa ki Trai. kin pynkhreh ban pynbeit noh ïa la ka jong ka jingim, ban ap ïa ka jingrong noh ka jingwan ba arsien jong me. Trai Jisu, ngi sngewthuh, ngi tip, ngi ïohi, ka por ki sngi ka ïa ki don sa tang khyndiat kaba mynta. Ah Blei, kan ym slem shuh. Ka jingwan jong me ka la hajan shisha. Men khang ka lad jingisynei ruh kan ym slem shuh, Trai. Ah Blei jong nga, Jisu, ïarap ïa ngi. Ngin pynkhreh, ngin pynbeit ïa la ka jong ka jingim ban ïashem bad me. Kyrkhu Jisu ïa ngi baroh. Ka burom nga ai sha me, Trai. Kyrteng Jisu nga pan. Amen. Amen. Ïaroh ïa U Trai. Blei un kyrkhu ïa phi. Ngin sa ïakynduh ha kawei pat ka por. Na ka bynta ka burom U Trai. Amen.